nada dei de kibriu ki jongi ki basong basak bean haknu no jaka lada dei be kibriu ki jongi ki shong watang bantam put ban shna dukan na surok PWD bantam ban shna tagi yeng plastik ban di jingdi ka PWD la ni ki bor administration ki wan ban weng marma ban be banom syak ban shong dukan ha ki jaka no sorka balai pat ikini kibriu ki bom dei hi kibriu ki nong shong shnong jaka jalan jongi Kaseng hiu trep yut council ka beten bekan sim hi ya ki senjam wat ban khot lang ki paj ba ban lej kendang hino ya ka jakasa ki briu halum selbi hadin baga bolsuka bak defend estate kimle ai wat hadu sisnem ba dep ujor habakren mendak sengi ka santri no pra ajab san ups dan kaseng HYC ba roy ka pasendem ulaong balada dei ya ki kasi ka soka ka dep kendang wut nadu menu hendai rabu jengkli balai kam le ai ya kita gibre ba shuwan sa be anya ka jaka haka baka senga dep ujol asisnem menta ula ong banadu musim snem ka senga lap ba kumba pra peu ying gi ba syong be any halum serbe bala tho ru syak soka ban weng no igni gibre ba syong be any haka jaka ka kantonmen Rade pelong ru ya kejing jurip bat ke bor district ban sim kerteng ya basa ke jaka bat ke sim kerteng ru ha ke bak bor district ka ong bakan be ndai la sistem tam klem pat le kete jaka ke ketem drop ya ke jela ha ke balayo I man ka sngi gi pulit ka anti narcotic task force ANTF kilalap ya gi breu ke bakai drop be an bat ki we gi kam be an ba roi ku pal ong ba ka seng kam la shu ban shu ngap ban shu pe ya ke jingle menti ka soka bat ka defend estate bat ke jingle kalong kumba ai men sim man kharoi ki kam sneu ha shilong bat ha ka jela ula ong bagi ong ba ka kam ka don ha ka shiri handai ondala wat ami sakawai ka jing penkelan ya ke ni ka kam bat ka soka kadang wat ya uput usam ha pedeng ka soka jela bat katnat defend estate Susu baroi ku pa lo ong bakate ki cika kalong ru kum ke cika khai ya ki marjot bar kita gi brew kirayo ne em ya ki kot kisra bat wa berten melada ka soka jela bar ka defend state kim sim kam ban wengi kita gi brew na kete jaka ki basu wan syong tap ka seng kan sim kam hit ba kita gi brew ki dai ban mi no mardo mat ya kabakala seng kala sedang bakala penpau ba nadu snam bulalen nadu kipenai March April jong snam arja arpusa kala seng kala lap ya kitu gibri ki basyong bean te po lum sorbi ki badan kumba prapo du sis pat li gilong ye adin bangi lalap ya ki jingdon jong kini gibri ki basyong bean kala yang jong seng ila tho sheki bor ki badai pet sheki bor sorkar sheki bor district ban weng no si sundon ye kitu gibri nambar bagi tip syai bat ki bor sorkar ki tip syai bakini gibri ki bushi syong bean ki tigi jaka hadin mengilat ho sa sorkar bat nilayo jing tip bakani ga jaka kumakalong kadai ga jaka jong ka cantonment ka ba po cantonment nang ilapoi sa po office jong cantonment board ngitip pat bakani ga jaka ka hap po jong utaw defense estate office na defense estate officer tinadu itu gipor hi ka seng kalau nang yai bud din nakapor sa kapor bat kibor ki badai pet bat ringkat baka district administration ila de ban pelong ru ya ka jingde jurip ban shim ya ka kerteng jong kini gibri gi basyong bean ya kani ga jaka bat hadit bangilai bang sorkar kam shim la le wat ngila shim ru resin jam ban let hidala de na kanta ban le ban be ya kini gibri na kani ga jaka hadin ka tu nak leng jong sorkar nak long jong ka district administration kila khot ya ka jingelang ka bang ila don lang nak leng jongi kidon gibriu jong ka Shillong Cantonment Board kidon gibriu nang po police department kumju nang ka office jong UDO ban pentep yang i ba ka office jong defense estate officer hakitu haki benai Mei benai June July dan benai August nang makla bangidon gitu kejingelang kila pentep yang i bakin shim ki sinjan na pabentaban le ya kata ka eviction process nam taban be ikini gibriu nak ni ga jaka dari mentang ila ayat ya kajingya lenti kumbasis nam tam nadu kutu kapor ka ba nilalap nang kong ikani jingdon jong ini jaka hadu kani khlikmat ka ba menta dalang ngipet iki kubor na kasngi sa kasngi ngiyo iba ki kamtam ka ANTF ka anti narcotic task force kalet ya kutu jaka na kapor sa kapor bakalap ru iki bri ki budan benta ka ban khayi drugs bat banle iki kambian ki bubunja ka ka bopen snow yang i ka bopelong yang i bangin kren bangin wan khmat jong pigla pathai kubor bat kamtam ki nong snong jong ka jela jong ka benri kumju ru shaki bor sorkar kalong bangin la shu ban shu snap ban shu pen ya kani ka jing
jing menti jing sengap menti jong kebor sorkar ka jongi bakungcu ru jong ka defense estate office ni i ba kani ka jing le ka jong ki ka long penban ka jing aimen sim na ka benta ban pen kharoi ki kam sneu la ka long hani po sor shilon but kam tam ye ka ba kum kani ka jaka ka lum sorbi ka bangila kren adu ka tu ka por bangidang yais yang scam hadu kani ka por ka bamenta but ya ka bangila long bagi kubor ki ba fair ki bangilai i ha ka bagi bor pulit ki bor ki NDF ki let na ka por ban lap ki nong di drugs ban lap ki brio ki ba pen ki bale ki kambi an ba fair ban ong bakati lum sorbi ka de ka hotspot dan ka jaka pedeng ka ba pen sapriam ye drugs sya kani ka jelah hi ka jongi bro ka we ka jingkli ka bangi kwa ban kali ka sorkar ka jongi ka long ba sakat no pin up bagi kon sama jong ka jai bedri ka jongi sya kinong shong jong ka jelah ka jongi kin ngop ho drugs but kin yap ng bau drugs lapi kwa baka jingdon jong lum sorbi hang te kan pen sapriang yu drugs hakeleng jong ka sor shilong ban penyap iki khun sama jong ka jai pendri ba jongi ne ban pen sniu ya ka imlang salang la kalong hang ne sor shilong bat hari lum khasi jan tiap ka jelah ibro ko namar ko baki pau hi kidap kisien ko bagalong manta ngitip skam baka jing pen sapriang yu drugs sapo shilong kamtam ya po shilong ka de lum baka tiga jakar ba na malam baka jingle jung INTF ngiyo i na kapor sa kapor ngilap ba kibriyo kibadan kiba kai ya drugs kidi kibriyo kibadan ha to kajaka ba lamba to kajaka kinong thit ya drugs na keleng na sor shalom kilen ban lewat ya drugs na ni kajaka tingi isno ba kini kibriyo kibadan hangte ya pulom sorbe mdei tang kibriyo kibashong be anya to kajaka klem kanu kanu kajimbet lakalong naka bor sorkar krim kenung nu jimbet lakalong naka defense estate office lani naka shilong cantonment board kim shim layo ya ka jimbet ka jong ki bukin shong hang tu ndai ka jingkli kalong balai patte mentala shisnem shiteng tam nadu pangingi lap ya kini kibru shong pe an balai ka sorkar jela ka jongi lani ka office jong defense estate officer kim shim ya kanu kunu ka senjam banweng ya kini kibru ladangi ni budin naka bat ka DC office yang ni kam kisu pentep yang ni naka nakoi ka por sa koi ka por baka kam kaya chakmat naka benta ban penkre ban weng ni kini bre ring mi ipat ikida kakum ka jingtip ka jongi ki ong bakani ka kam ka don hakut ndala po hakut nangila budin yang ni kis ngilak ban benta ka wi kami sadaki wi pat ki jingpen kelan yang ni kam ka baka sorkar tak hadu ondang HYC kalau lam baka don kum kani kajing syong bean jong ini gibreo mentang sorkar ka sedang banwat yo uput usam uba nangnu syanu kadi ka sorkar kadi ka jaka jong ka sorkar ba nangnu syanu kadi ka jaka jong ka defense kipen kelannya kani ka kam mentang ngitip ru bakal don ka serbi haka baka sorkar ka lapha lembaga directorate of land report saringkat bat ki board jong ka revenue department haringkat baka defense estate office banle ka serbi ban kata ka serbi ladap banle Rebelai pat hadu mentangi mioi ya utau so lani kanu kakam lani kasinjam ka baka sorkar kan le ban shim na ka benta ban pentikna lani ban weng ni kini gibriu na kani kasaka jen lada dei de gibriu ki jongi ki basong basak bean ha kanu no kasaka lada dei be gibriu ki jongi ki shong watang bantam put ban shnadukan na surok PWD bantam ban shna teng yeng plastik ban di jingdi ka PWD lani ki board administration ki wan ban weng marma ban be banom syak ban shong dukan haki jaka jong sorka balai pat ikini kibriu ki bom dei hi kibriu ki nong shong snong jaka jalan jangi kibriu ki boan ban shu shong thap akini jaka kibriu ki boan ban penjabo ya ka ri bekajat mriu jong iya ki nong ya ki kun samla ki jong ni ki ka jaka ka ba ki jing sni ki balai project ki don balai ka sorkar kam dei mdei tang katang ir bakani ka jaka kala long ka business center la ka business hub ka ba ki kam khai banti di kimarjot ki penlong ni ka balik ke sorkar kampet bala kita ki beri ki bilik business yang batu ke jaka ki don ni ami ki permission ki batikna ki yo ni ami ki kot ki selala ni ki jingbet na sorkar ngitep ti kena begini beri ki mdan te ka jingye ayu baki mlak ban weng pat ki bakum kita ru ngi i bakani ki jing snap jar na sorkar ka jongi ka jing snap jar jong defense estate office la ne ka shalong cantonment board ka de ka jingle ka ba ai mensim ya ki kam sneu kapa ai mensi mi kirius new bakin yo jakari itingan hakan ni jaka ngiyo ilo bag khubor ki ba pera balanda wat finlet ban kem mi kibrio to jakar kalau ba wat ya ki pulet di NTF ru ban lap ki na gila ban par ngi khubor pun bagi par pun ki khnai to jaka ban mi na ko jaka sa ko pa
Bat kalau ko bi isat met hadu kata-kata ban pet ya kajing long jeman di kasaka hal jing sisa nadu gitu gipor ngila de bantho sa kasilong municipal board ngila de bantho sa Meghalaya pollution control board ban ong bakini gibriu ki pentut jabo sa katu kanala sa katu kawadut ke badan hang tu kasaka kapal atun blok ya gitu ki pentut jabo ki le ki kam ki ba pen isat met di kasaka umat si ong pila da de ki briu ki jongi iban penlat tang ya ki jabo sanala lane syaki wadut bakum ta ter ka Shillong Municipal Board lane ka pollution control board ka awan ban phak notice ban fine niki de ki 4000 tengka kasing kili ngolong balai pat ya kita tingi mi i bapin le ya kai kawir ka kam bapin pen i bapin le e kini ki brio tenak lem do kaseng ni syukwa ban pen pau syak sorkar lomba ni kasi kalomba lada ka sorkar kamla ban le e lada ka defense estate officer office harangka baka sorka kim shim mi kasinjam na kabanta ban weng mardor iti gibriyo na kuto kachaka ki bangi tip shy ki baka sorka ka tip shy ki baka defense estate office ka tip shy bagi di gibriyo ba syusyong tap bagi di gibriyo ki ba le ki kam bian ki ba bunja ka kuto kachaka ki bagi di gibriyo ki bolong ka ki kachaka ka bolong ka hotspot nam ta kajing khayi drugs ba kiwi kam bian lada ka sorka kam le kay choice kam man si ban shim la talong daladi harangkat bagi pat ba nong syong jong ka Shillong jong ka rilum kasi bajantia banle lagi kinu yunu kamban penting kena bagini bakaway ka yeng ka basnabean lani ka jingsyong ka jakasyong jakasa ka basnabean yang tihalum sabi on weng iki kenang ban penkhut ya ka sor Shillong ban penting kena ba udrok subami na ketiga jaka de syu ban yo lam ban rung syang kiniki shnong gi thaw gi jongi sikilong yeng gi long san jongi kata kering khubor ka bangi kwa ban pha sa sorka menda ka sngi ba ngimla ban up ban syu apsa mentala sisnam siteng ngila up phimla ban syu pas ban syu ong ba kane ban syu ong ba ka sorka kan keno e defense estate office kan keno sa ka sorka kawai na fi de ban syem ka jingit kli lada ka de ka jaka ka sorka Meghalaya ka de ban syem ka jingit kli balada ka jaka ka de ka defense estate office ka de ban syem jingit kli ban peti kana ba kloy ba mardor kiri ban weng ni tigbrio na to chaka balada kimla ban le kumta na kle na kaseng ngimban si ban syem ya kilat kilenti na kumta ban weng hi dala diru la don ka ban le weng dala di harangka kipat ba nong syong ban penkhut ya tiga chaka